Kajing thu ka jong ublay na do ka sngi ka banungkong habawla thao yu brio kalong ban pen hi ya ka yeng pat ngiu i shibun ba kinuksa na ka bible hakapor ba ujisu udang don hakani ka perthei habaw ya ka jing ya lenti ka jong uru ngiu i kumno bawla ya kendo yu usakhayos bat habawla ong yu usakhayos nga kwa bangan le sha ka yeng jong me bat habawla le sha ka yeng jong usakhayos wat lada ki brio ki lakren ben ki ong ba ulet ban bam ha ka yeng jong nong pop namar ba usakhayos uli ubrio ubala syakentat la sya isi de ki brio om namar ba ude ubrio ubadok handai kadau kalong namar kata ka kam ka ba utrei hering yui ba ujisu uklem kenya kata bat ulalet sya ka yeng ka jong usakhayos bat ula ong ru shwaban mi ba naduk kani ke sngi sakhayos lapen yame bat ya ka yeng ka jong me ka bomot ka jingrong ka jong jisu hakata ka yeng kamdei tang namar jong hare kadei namar ka yeng ka jong lamda dei ya ka yeng ngatharai jisu unjin da kran yu sakhayos tang hakata ka lenti ka baula ya kendo bat jin unda duai bat ula ker khu yu handai kamshim lakut tang hakata ka lenti ka balaya kendo yu sakhayos handai ula kwa banle shaka yeng ban ngio i kumno bala kerkhu ya usakhayos bat kumno lapen emro ya usakhayos bat ya ka yeng ke jong ban ngite pro ya ka khana ya ka jingkala ka bomot ke jong usakhayos hadien ba ujisu la kren pat ya kita ki kentien ya ngo yo blay nakabenta ka home session ka program ka bangi wanra shofi ngi yatho yepi ya ka khana jong ki long yeng yatho yepi ki khana jong kita ki jingem ki ba marmet jong ki brio kumno ba ki wan show Jesus Christ bat hagani ga ngiro ngidon ringkat lang bat ngi i pa fil bat kumjuru i kurem jongi kong ya ka ba kidon hapdeng jongi bat banginya kran bat ki bat nginya slok bat ki ban sngoto ka jingya lenti ga jongki bat kumno ba ki pdiang youtrai bat kumno ga jingem ga jongki kalong bat ngai scam kat ba pidang sngapat ya gani ka program bat kadba fidang pet yang ini program kan long shisha ka jingkerku na ka benta jong fi iwei pi iwei na priang subha yo fi baro argot ha kani ka program ka jongi mo ka bangi ai kerteng ya ka home session namar kadai ka program ka ba ngipin mi bangi ya kren shibo ni ki shapang ki longieng kam dei etang ka longieng handrei kumjuro ngia kren kidon ki samla ba kiwan marmet ro kiwan bania tho ya ga jinga sham ga jongki bat kat hadu menta da shisha ngilap ba kibru ki yo mat shisha ya ga jingkerku ngai scam ba ka jingdon ga jong fi ro mo ha ka program ga jongi ha ka ni ka por kan long shisha ka jingkerku ka jingi tho i thau ga jongi kala dei kap to kan ni por handrei nginya sedang pada ka ba ongum ne mo ba fil nungkong yefi namar pidei mo fi nungkong balawan show try phila ban yatho shwa mo kei ka ba penlong yefi mo ba phi poi ban pdiang yo try kei ka ba lam lenti namar ngatip kani ka wei kalong ba yefi la kha ha ka yeng kristan phila he phila sanro ha ka yeng kristan ka ba tip yo blei hade kei pat ka ba penlong yefi ka ba wanra yefi sha ka jing smau tho ba kampat biang tang kata ka jinglong kristan henry don kampat ban kala ka bomot nani ban pediang yu jisu kumunong pen embasimen ka jingsam jonga hi kare ka tien ka jong ble ba hakapor hoit min swang dien ba mong alas nang man sekri utrai te nga ngai ban lek ban sekri utrai nga lek bon ki jing seg mo bong ngala sim mentaru ki jing sekri ta ba long man swa te hadien ba ngadon kampat mo la bu na kata ka jing sekri ba ngi mangade ban kren ji ka tin ka jong blai ong yang ban kren hoit ban pulis dang ban duai mo ayat ita aslur ba am ju shifting hero nama bang i ju trai kadai te hadin pade ong ban yang ban keren hoi ngalayo keren sisien jing seng somla ni pi kata te ngamlang ban keren tinggal le umno hap le don no yarap te yarap kini bah yeng jong yarap kirap pun tho mo dengan keren kum lo ngamlang hiru ban keren tengah sulet ban pule ka to jing keren
Hadin pada lanang yai ke Syekri bang hapan keren biang sisin. Kata te ngang ban keren te ngamla belong. Ngamla atau mla belong kum dongan le. Ben si wat lat jingrap. Nga sim dengan mobile ngapet nang nu kan yo jingrap te. Kibabun mo ki pastor kinong yalap kibabun. Ngapet i katu kat ni ndrei poi pastor bentai kan. Tindrei poi pastor bentai pada ngap oh ndrei ke jing sya ni thu ipi. Mensua i pastor bentai ngam stunat. Hoi. Mo te aku tu kapor mo ikurim jangai syai pet bahai pastor bentai. Kadon kapor ini tak takanep uteh. Man pet i pastor. Tu ngom kum nu pet i pastor bentai. Pastor bentai te ngom lesa elam bakla te mo. Mo syai elam bakla te ngom kum nu ta. Haba mensua i don mo kum tai Syekri ke Syekri mo ke don. Tindrei menta pe ilami no nang ta pade. Hoi. Ngom kata ka bomla balong pi kata. Ngom piru pet la syai pi pet kum tu la syai yo pilet mo pi. Yo pilet buat i pastor bentai ngom. Te nga subscribe ya kata tu mo kata bala don mensua. Te ngam tip pada haba ngadon kampat ya kata ka jingerap. Habunan kami ke jingerap makaktin ke jongblei ngayok pan i pastor bentai. Pandiok pan pej kaktin. Ngayok ngabun bagi jing tho. Ya ke jing keren jong i ke ngelakan show ba balada ngayok ban keren dak ini kan keren. Okay. Malayok pun kit khote. Kapan suk ya nga. Malayok re ka phang keren kum ban keren. Kala suk sisa du kata. Tengok gini te la de ka kabu ba ya nga. Bang jeng ban keren. Hi. Wat ha kum ta bo bang. Ayat te wat ki babun hi habu ya Syekri lang kum ta ki la pe khmat i mo ya nga. Kum ta bangan jeng keren. Bangan pau sakmat kum ta teter mo. Kum ong no wat haying ri mei pa. Kalau kum ta hi ki khmi lenti ke babahai ke makiru. Tengaru akwai kata hi. Tindrai pada bang Asyam ni kaktin pada ngong ngampat long e. Tingadon kami kata ke jingerap. Tu kum ta Asyam ngaktin ke jongblai ngasngap i pastor ha. Ngasngap suai pastor ngasngap bangan sio e baik gamut. Ke jimut jonga gamut kum ta. Bangan sio e baik bangan long bangan jeng belong kum ta bangan yo na i. Bangan yo pan keren di kaktin jongblai. Tindrai la keren. Kat penang sengap nang sutenat. Kat penang sengap nang sumubang. Kat mang sengap nang silai ke donut. Nang pendap musim utrai teh lembaga kaktin. Kedai kan kaktin hi ke bang yo sengau. Kaban kong kedai ke ba syon hai nga kedai ke ba i pastor molong. Ong balai ba bayi keren bi pastor bantai, pastor pi molong. Yong balai badon kamban pun ko ngui ke Bible. Ha. Ta bang ngakwa bantip ke Bible kedai ke ai pade. Kedai kaktin ke jongblai. Tukum ta ngatip ikan ni bagare kaktin jongblai, nadu musya ngatip ba. Hoi. Tabang ami thu pa ublei di bano Jisu di we. Pi. De kata ngasnap bet, ngapelit jimut bet. Hakapor bang nasnai ka ying hamhoi hau arjar arfuar. Sedang musna. Kum tang ngasnap ba. Mang mo haka YouTube tingila ban mo ban riu pet cipet je katu ke jingkren. Snap. De hang ta mo. Ngakan mau te khot mentang satip ya te khot Bible ong rom spo kan yo. Ke jinget ke dia nak baik semua. Yo so kaktin ublei. Ha, ketu ngakan mau mentah ngasatip pleng kata ke jing ngap ke jonga kamlong ke belen oi. Namah bang yo sngo, ngayo sngo, kayo sngo kawan ke jinget. Hakan kaktin. Bang ngasatip ru bau Jisu de kaktin. Yohanes nongkong iwe mah. Hoi. Genesis kaban kong ha ka pamenengkong. Hoi. Yohanes iwe kong ha ka pamenengkong la don kaktin. Bau tau kaktin la don bublei, bau tau kaktin la don bublei. Udah Jisu. Dei kata habang yo sngo ngasap kaktin. Kumta kani kaktin kalakta yang ski kakta ngap ngaru. Namar ngayo sya ke jingkerku kata baong ban yeng ban keren. Tahadin pada ngaklet no kata ke jing bangade ban keren. Ngaklet no pada ngayo pada se ke jing keren ji pastor bantai ka gospel Yohanes no balai. Bagi keren bau Nicodemus. Bau Nicodemus 1. Hau Jisu bani keli u. Bani keren bau Jisu. Jisu ong khot balai ong ba. Lem nak kapat yu breu. Umla ban yu i jikai mai. Tang ban yu i rute. Hoi. Oh ko try. Ngaru ngampat kapat. Ngasuthu ila de bang ngampat kapat teh. Bat kumta long lasnap i pastor ma bang le ngasuthu nge sngoe ke jimatai pastor mo hapkha. La khan i mai hapkha snow blade. Hapkha snow blade.
nama habalakan email la pensum yang mo pensum kita clear tu mo ja clear kita ami kami ha pensum ban shoot ikitet mo ban pen khoi itu kulung tikum ju abangin khan uble ka don kami ngi ban pensum kum ta Ukraina ka khot baga kabasan mo ong Nicodemus lam nakapat ubrin ka padang musim la ban lech ki ma chung blai ong kata la de yang ngai bakran kata la de yang pleng ngam padon ni kata kelong len ai bangan syakri balada ngam yo ka jing kapat teh long nen ai bangan syakri yu blai bangan yeng ta ban syakri bangan mo man pen banyap ngan yathu yu jisu teh hire la de pat ngam pat yo teh kata ju prim ngam pat pedeng utrai nama balai bangan pat yo kata ka jing kapat kata hi ke bala pelong yang apa kawan sekejik it pat di pastor ngakan mau ke ai ke bangla keren ben yi ikin kalong ta ngakan mau kata ngakan ben chuan i kurim ong pipet yu pastor bantai te la sai ma pi salai pastor bantai yo fisha ya lam bakla saya lama ki kentien ki bala. Tengok ong ru krisam leru. Mo la kum keno ke kata. Ta kadang ong sipi ba kong ba ha kapor bang wan ni kendui pastor em. Ngai thu no kata ba ngayam. Kum urang ba em ngayam. Ngasu thu el ka jong ji bakla. Ngasu thu el ka jong ji bakla kum ta ngwan pastor ngayam. Apan map ni pastor. Pastor ri sekri blai ubah. Bakloi ban wan. O kloi ban priang ya ki bawan teh. Hoi. Ladang ikren ben kadang nur ngi ken thok kan nur. Pastor mentai kalau kedup yang asyik ta. Kedup tapi ngayam dayam rang ba hi. Dang rang ba ngasup khulung ila deh kata kepor. Dayam rang ba. Kare kata. Kare hi kan tin jong play. Namar ba. To. Mo. Ngai ngu padi play ba mentang kadon. Mo kani. Mangala pediang yutrai mo. Ngalai no mo ong mo ngalai no kata ka barim mo. Mentah pade ngasuthu kata ka jing kapat. Ngawan ke suka jong jing baptis. Ansim baptis mo kikam apostol Petrus wialap hakasni petekas lajar ki mesim mo kala bomot te ka ba Ukraine waktu ka khot ka ba kalnong baar ka khot lai pupra tu pin kelag bomot penjok pen baptis ban map ki pop pinjok pediang ki mesim khoi kadai ka tai ka ba uji suru la ong i senran gospel jo Markus mo la dang ampet ka Bible nga kalmal ti ka Pila kamla lan den Markus kalnong bakhat riu ka khot bakhat san teter ka kren hang ta ong tulis ke pertai baru tu yalap ika gospel haki pendriu paro pastor pertai yalap ika ta bangyo mangakin kadai kata ti utau banget on yo pen baptis on pen im utau bang banget on pen rem kamut ke jing pen rem kadai ke jujok ding hi kadai ke jing pen rem hi kadai kata de utau banget pada ubah kongu ika tin ubah kapat ubah priang wat uji su mo gospel Matius no malai ulai chau yo anis teh baptis pen baptis eu kadai Hindi Yohanes wala khang mo ngamdei mga baptis ya me. Mam hakmi Yohanes mo kalau nomor kong ka apundai dai kong hakmi ukun lang brot jong blai. Habo Jisu le Yohanes ngo Yohanes kundit mo. Ong kum lu kan bangan man kat Jisu ngan pen baptis manga. Jisu ong em. Tu syak mentan makan keni kalau ka badai yangi pen pendep ka hok baro. Kamut yangi baro ki banget Jisu. Namar ko ong ka hok baro te. Ka hok baro. Kani kade ka hok ka jong Jisu bangi baro iwe kamut kiba nget au Jisu kiba priang yo u ku utrai bu nong pen im jongi haban ya kani kalanti nama khan kani kalanti ngimla ban poi sekari jong kari jika jingkular kari kanan mo ku Joshua lelam ki kun Israel ban le sekari kanan hab ya lung ba ka wa Jordan mo Jisu le wa Jordan ban baptis te kum ta gospel Yohanes kren tahi i kal nong balai kam tu mo hak bau Jisu pun baptis siksenran Yohanes pun baptis mo ikobon hang tu sibun ki mo de tah wa Jordan teh hang no ru kumau Philip open baptis jau yunok mo hak nu Jakarta bau briu kala bamut hang tar kolong teh baptis kadai kata tengah sim kata ngai ngu trai bat menta bang long kum ni long mo kalong long sem ikurim jonga mo te ngatrai ikurim jonga la penithu ei bai ke jisu jo fi kong namar ngiwas ngo no ba film mo menshwa dei ba film nung kong iba khang ye fi ba fin Pedro tangi ki videos ki jong pastor Andre aden ka ba phi ma i le se iwan ong ye fi mo bangan li kendu i pastor bantai lane ba fiu i ba i pet ji bhai ki jing kren jong ka portanet ba i wan bani kendu ke ai ka jing sko ka jong fi lane kumlo ka jing perkhat ka jong fi ha ka tu ka por try so wo le na ma yo ai na ka por te so wo ifi lima jong ni ko padanet media ministry ma ya bandan lang ne ni kat bi lang janga te
hakaban kong hi poba kumta mo ngat apit na padang sedang program ko jong fi tang nama ngasih stand up tang ya kata te gitu jing gospel ki bang ayo am na ka mobile mo ipen tang stand up kumta te masan kin batia tam ki jing rai itu ka jing pastor ka tu mo ka jing rai ba pen mi kong te sedih men sha ka tu ha ka tu ngadak thiet ka tu hadu mentah rang dan ngatam tang Islami ini nih kan ngalatem bet madidan ni mah yang te ngatem gitu te long ki babu ni kan ngap ki jing rai gospel age jong dalin itu stana da ban ngap memang kajing em jing khna am yo kajing em Kristen te ni mengilek skol mah ka skol ka ba hikai ban ye yu blai ban chakri blai te kata kajing em jongar ka long bas hata long yo chakri long am dan anu mun hikai te long ayu blai mo karan apa jongar he tan takal air jing long men sim kan ta ayu show blai kata te ya ka jing wan ju iba fil chendia te ngilai lingo he yang ro namar ba namar yang mai bi emal ka por ba pen yang waj pe gitu jing rai pareng gitu si sangap am jing ki tu mo ki gospel film itu gospel song em ju sha ban pe ya na pe jong la jong hana jong la jong bas kum ta am ju pe sangap ra am ju pe sangap te di am kanam na am sangap ya la diem tu am le sangap la ka jong jing so thu mo ni sangap jing rai nam ta ban sim de jing rai per thai tanga sangap kum ta he dei om kanai ni wad sangap gitu jing rai pareng gitu sangap jong la jong am ju pe sangap tadi ong sangap nai sangap jong pastor am ju pong jong ai kan ju pen mi thamania thamaktin ne te kabalingo ai kan dah dian kum tu kan bi layo te program ina ka ji sakri bingilat mi te i ong bai hab ajing keren te ai so ji pet kamera saneng idan jintia te pet tu ai so bi play YouTube mo jong sama te hang la shilingo nga ba ti khun ba la ngot asu ong sa me shawan wot en pe fai la isi pet tu tan program tu je kana program tu ni idan kamera sia la jong isi pet tu ti khun ai lo ni kila ya content na kunum tami la kunum thai pai ta ngiru ya sangap jar ya so ini rang sangap itu ke jingkran pastor ngiru ya sangap jar kamrai lai lingo kan ta singi ta puar yang ta sha ai trai mo ba be en pet en so thu ma de pet tang manga mo kum do nga ngam nang tu man ong ni ta puar ha te nga su ong ta imat sangap te ta hiken isa sangap hadian tu isa tang si katu kan puar hi sangap dam ti isa wan kandu pastor sande aslingo hi namar ba kumtu hi te kumtu bi pe tu ka apa YouTube kumtu hi wan kandu na sande kumtu hi hatu ti banai march kumtu hi ongan let no ching ko jing pen baptis tanga ro ngamo kata namar ba mangar kumta tanga dan ta jing sakri ma ong ai man let chainian pe swati lo kom non mar ba tai khang ngi hati ki pol lockdown ni am itu ifi ngim julet ta ji sakri mi dan jong kan ngilet be tu hajan hi tomorrow tu tinggal hang tu ini mai ya ta ngilet ya taru dan mar bale lockdown ha ti pol ji sang jong ngim julet namar ba kidan kitu ki bara tingim ju kwa ai ke men len tinggal yang tu ini mai be ngi ma step spo ji la ya len kum tu ngi yalet ngim judan kam khare ngilet ya shong itu habar padan ka hiang tu shong itu phalau tu shong be bun bri kum tu shong be ka lockdown te ke iru te ya dan hata ini mai be ngi let be tu bar be khun e berkhat khun men jonga sa tu marjan ya let lang be tu ya let sakri nak nang tu te ngar so thu ba phe ta ka ji sakri ba bang dan ba hang tu kan ngelet ni ada yo marsha long ada so thu de ya ta jing kran ma chong men sim khu e ma long ni ka so ngo shai ka ta na ma ba ta ma na ko por ngi kwa hi man san ma dai ha du aja fly kan wan ya kan du pastor sene dai la le wan ba fil sene te ngama jing e kan hieng nam ta ikun jonga kan te dan ba berngem i tafi te dan ba berngem i te wan kan du pastor sene ka dai ha banai ini wan banai March ngawan banai April ni wan kan du pastor dia berapa singa wan wan ni banai March tengah wan aja apulai iwan ni banai March ngawan banai April tengah Khamis ko hira bingni ban wan sene asuban hira ma ba kamut pi wan la ka jong marwe pi la jong marwe ni thu PM nga ka musim long su ni musim ko jong tra la tre nga ba me de ben lek be jing seng pastor
Tip ngam tip ikata ka jingseng mulai ru. Adon tang syutip ong baha po rum mulai mtulong. Ngawan wat lewat hi ngalet. Ani pi masumpoi jingseng kenduk tu pelok ngana kan mau sa pelok it sa dum tang kan mau. Long ngalong pelok ya baro ndre long tamong le kenduk nukong ti moi ri rang ba. Somlarang ba i kenduk i. Oh kan ni di jingseng portanet. Oh nga likli ta te. Oh. Ta salai tu ta ngarung bet. Ngarung asyong. Tikat banang yero kam nang yalam jingero Christopher. Yalam jing mane tu kopor. Ani ngam long syu. Ka syu hot umat long syu tu long syu. Wasu kolon be mana ni sudah met. Ani lalong jiseng lah. Ajing keren pastor. Te khot duai khmat alit ngong. Masumpoi hi te ha pastor bantai hi krop ki kijat bet. Hat ko pol long alit jiseng long 4 wan ni sini. Hoi. 4 wan si kindu pastor bantai. Ngasulet jiseng bet direct. Hoi. Nama balai banglas tu kaktin dah. Kaktin hoi. Ni kaktin du balai ko ong ba. Mo. Kaktin ke jong balai kolong kabor. Kalong mo, kalong ka im. Kalong ka white lam. Mo. Kalong ru ka white lam. Maso ba kadai ka white lam tu kalau dung janga. Hoi. Kalau pat ka don hut janga. Te kumta alet da ka jing slur kham jing septi ngalet. Kham per khat chu i nur, kham per khat chu kini ilok ko ta. I khur per khat chu ra ngai hi maroi. Bangla kwa pelat bangan let sekata ka jing iseng. Te kumta abang alet khmat pastor, mo. Pedi katahi mesti mutrai lah. Ai bandem mo. Hakmat jong trai mo. Mat syakri jong blai ila duai pastor bukti yang empat itu i tu port. Longam ye penitu i ru kata por kan. Ti kumta kum urang ba hak tu por. Apai ka donut ayam ngam kham juyam kum tu kan. Ngam juyam. Tu por pi bong kaktin ko jong blai ko don bor. Hadu kata-kata. Kade kata. Hadin nang tu ngasawan sini kan. De siba aram klara. On jiseng sublai de siba aram isong yu pastor kan sing slok ayo on ni kendu i kan. Hakata kan sing wan pan map ngapla i kan. Tadi no tu ngah sem tayo ngalai seng biang. Talele tu ani suyam bet situ bi umat ba khajingero si mane ni. Oh ani try aingu me walam yang hang deta. Hoi ni tu swai pi kata mo. Swa kata ru am. Ada beri berduai bah. Bat hak jing syakri ru hak jing seng samla. Te ngakan ma hadu mentah ngasai bu jing duai na mata. Mau kinong snong ye kibriu apo ke snong tengel ngakan mau hadu mentah ngam juklet banduai na mata jungki. Bang layo ipun imari teh. Te aingu yu blai magataru ba long abang yo im akwa teban ai lang ye kiru. Ten kong kalong mentah kijing duai swa. Ngai kijing duai. Bang ngit putrai mo. Engta te uta ya do mesim jong blai mo. Ketin jong blai ka kren kata mo. Ka kuspel ya nis no khandriu. Mo ka khot ba pra. Lawan mesim ko pen kenduk mo. Kibriu spang kapop spang jibisar de. Kata ngit ba utrai hi un. Mo kta ik babriu ki babun kan. Ngakwa hi kumbang layo pen im ta. Kibriu baru kibriu kasnong jonga mo. Kinyo lang yang kata. Bang asyam mentah yo try. Hagar kaktin ke jong play. Bau jisu de kaktin. Baru ngi haban per kongu en kaktin ke jong play. Te kade kata ke jing thang ke jongaru mentah. Bat hakata kapor ngi thu pi syakri bhai try. Bat na ke jing syakri ru ki chat pha bhai yang bandai men si mentah program ke jing senghe kita. Ke GCE union mo. Ngaya ngalet. It bah tu try. Tinggal let ngamju septi ngayeng bet ban polis dang ban duai. Kata kin ong baong ye pi ban keren pat ngam nang te. Hoi. Te kum ta de kata ke jimbom nang yang jonga ban keren ye kaktin ke jong blai kum nungan keren. Kade kata ke bakun longinga bat mentah. Ba fiwa de kaktin. Wat kaktin. Bat kum taru mo habang adon mentah hang ni ngasikri utrai ngapuli ye kit khot bible ngala. Ma belai ngala ngapan utrai ke jing start. Mo ke situ Jacob nomor kong khosan. Uta buduna jing start tu panten ai. Ong try ngan ai te kata ke jing start ngapan gen. Tementang ayo jing start pat kumta ke jing start ke hikai nga ba ke pelak ru ngai kit khot bible ru ban keren. Te kumta. Te hakita ka por mo mensuaru ong ipi ngasudon ngan ke jing duai. Duai sa jing it. Ikata ngan thu hang ni mentang
Kedai kata ngam YouTube beri min suah. Hoi. Ngalek kata kedai ke basisin stayo. Mesim ya ka hakasni palai. Kemudian nadu mestep ngam jubam ngam judi. Syong ngadua be. Te kata ke jing dua ka hem sim ha nga. Nama ngal syakri ta. Ngajubut ri kino yalap. Mo ki babu kidan kino yalap ke bangalet kan but iki. Te ngai ngu iblei nama ta jong kiru mo nget hi kata hi kedai ke jing lam jong blei bo perang suai nga te. Adu kan mo ulong te ubasisan em. Hakata ke jing syakri ngalet em. Bangalet but ni yalap ngadua ngadem khosiu. Kibri ki bayo ki i nga kipet. Ngam tip ro balai ngahap ki khosiu manad na. Na i ju trai. Ka terang ka donut. Tikum ta ngajudan kata ka jing dua syat jing it ngadua. Ka juai jonga kalau ngapuli ka tin bat ngadua. Jadi puli ka tin ngadua be. Tengah syong be haduk saw bejeng penkut i kata ka jing dua sying it. Ka jing dua ka bakrau ka banga kan mau sa ka jing dua. Trai ngala penpej u Bartimeus. Penpej hikmat jonga. Kata ka jing dua ngam tip kemut kumnur teh. Tang bang ong penpej te hikmat jonga banga kumam penpej u Bartimeus. Tengah mut hai ke jemut ikatar ngam tip re tam bolong ngajua be ikatar. Tengah ingu pan mentah mo. Ngan pet mentah mo ke sam juroi sam. Te sispa khat khandai. Terkhot ke bakat pra. Mo tu penpej ki khmat jonga bangan yu i ye ki e ba phla na ka anjong me. Na kan mau ke ni khot mentah pat. Kata ke jing dua ke jonga try mi penpej u Bartimeus dah. Penpej ki khmat jonga bangan yu i me. Kata ke jing dua jonga. Kumnu bangan yu i try ngam tip kan. Nama hang tu ko pot phim su thui Ngam su ro thu te. ha yang su thu. Ka jing mat la ka ba kan jado ne ka jing mat la ba kan jaman sim. Nama fi ngi baro ngi tep ba u Bartimeus u mat la ha ka ba kan jado. Ha. Bat haba u kerpat show Jisu u kerpat ba un imat ba un yo i. Ha ban yu i. Ka jing duai ka jofi wat lada ka de ha ka jing bom tep ro. Ha. Handai piduai pat ya ka badai ge. Badai. Na bar belai ba ha ka tu ko por ka khmat do jongfi te ka yo i bha. Bat kumba filaya thu mo ba fil. Pimdai u breu balaya is ka perthai. Pidai u breu balatep u blai na Nadu dangrit. Nadu dangrit filaya. Ha kidan ni ke jing bakla mo. Oh ya kata kata ka pat jing te yang ha ka jing jing ni ba. breu te mo don ni ka jing lat ka jing. Bakla hang ni hang tai hanrei ngamut ban ong kam da dei e ba phin ong ba phila ngat sakata ka perthai. Nama filaya be bat u blai na do dangrit la penhe pensan ni fi ha ka jing tep ka jong blai. Jing tip ha ya boleh. But menta da nga ngap ya ka jing ong nga jong phi ba phi ong mo phi duai ya kata ka jing duai bon ong penpej ya phi kumbau Jisu la penpej yu Bartimeus penpej ki khmat ke jong phi u Jisu la jubak pe ka jing duai ka jong phi kam dei ka jing mat la ka ba kan jado ka jing mat la ka ba kan jam sim buon ki breu ha kan ni ka perthei em ki mat la ha ka ba kan jam sim Aku jam sia. but ngidon kam shisha ban duai ba kata ka jing mat la ka ba kan jam sim kan ria no. Lada ngi pai ban pej lada pikiran ni kata mo ngi pej kuma apostol Paul ru. Haka por bo umpat kalau Paul udang dei usol. Usol ha. Udei ubreu uba statam ubreu uba khlan ubreu uba bet uba biang lo han baro ki benta. Handrei lahap ong pat bala penmat la no yu. Da ki ki balong ka ba yo i sho ya ka ki ru ka ba dei ka jong blai. Uya mat la be. But kajigia matla aja kam deh ka bakan jado ka deh ka bakan jam sim hadu ka poi ka por mo ha ka lentia jong hapo Damascus haba u yo tungko ba u Jisu kali dia ba ura matla shisha hiru handrei ka penlong pad yo u ba ha ka tu ko por em kata ka khmat ka bakan jam sim ka jong u ka imat no te ka bomot ngi habang sko tho kum mafi ki pajba ki ba pe yang ha ka ni ka por ba ha ka ni ka perthai ka bangi em mdati e tang ka jing matla ka ba di kan jado hari bon sen ka di ka jing matla ka ba kan jam sim ka bangim la ban yo i sha lendet jong kata ka don ye ke ei bat bon sen ngi juwan ra ye ki jing pla la ni ka jing ye kren bat ki long yeng phin la bet ba ki ya tho bet ya ka ei ba kilong menshwa ki ya tho bet ba ki don cha perthei bat kim tep yo blei re kumru ki poi bani kendo ha ka ni ka sngi ha ba pio sngo pat ya ka ni ka jingkren na i ba fel bat i kurem jong i kini ki klamwan na ka long yeng ka bam riu blei nga ba no ki wan na ka long yeng ka tep riu bat tep blei ro bat ide ba smart je seng ide ba shakri ro yo blei handrei mudur ba ya kiro la don kam de ban kta pat but ban weng no pat dia kata ka jing matla ka ba kenja mensim krang bakin yo i yo u Jisu bakin tip yo Jisu
Bat kani kalong kabadon kam shisha bangin sko thu. Namar buan sien teng ngi hun no ha kata kabangi ngi don. Isgo ba okay la khaya nga ha ka yeng kristan adu dangret. But namar bangala tip you try te namar la biang kata te kajigim kristan ka jongi ka shulong no bangile jeseng na kawai kata yo shkawai kata yo. Ngile shong ha jingya seng shikanta shiteng arkanta. But kato hi ka penlong te hari ngiklat pada kamdei kata kajingim kristan kalong palat ya ke ka bangi ngila ban perkhat ban ngatharai kadei kata hiru ka ba penlong ya fi pat ba fil hadien ba phi pediang yo trai hadien ba phi shim ya ka jong ka jing pen baptis ka ba mot phi khapat show trai mo ba phi rai pada ba phi join pat ya ka jimpule ka jong fi jimpule ka Bible school mo la join ta kumta mo kani kapor mo ya phi kinong sngap mo kani kapor ya kani jing phla junga kawe ka banga ka jinglong khna ka ba ngasem na ka tin joble mo ba bomlong ban bam mo kita ki jing bam bum te ka met ngabam kwai ba bat ngade ru no rep kwai te bat uskret mo kipor jongi menswa dang khna ngidi biri mo hadin bangla poi bi prim te ngadi biri hi hadin bangla khambiang kamai ong ladi uskret te kham yu te kwai ru bam ha situm bom bai kwai te oh ta da la bamu kasun mentala ki benet hap tu te asron te kata te hadin pada long ngai ngo pa utrai long ba kawan ke Jepang kata ke Jepang dap sadem dap sadem te dap cadem nama belai ngadi secret advocate sisngi goldflake te kawan gajing dap cadem te kawan habadap cadem wan sa gajing septing suthu chisin badap cadem kakta ya gajing ring men hiam sim kamot la suthu bangan yam te kawan sa gajing septing ya gajing yam tukumta ngasuthu udah secret bakta ngasuthu uniu tangkro nang ni em long set ba bangi bang kwai teng da yo kwai ba bangi bang ba mo teng da yo kwai ba khor em nang ni long ba wit nang tapos sa basit long bu ai tu te kum ta hadin ba khta e kamet em ngaduai kata kecing duai ong trai yarap yang nga thrang palat ban i kini jingmlin bas niu ki bam te kamet sha ki ba penjot ki ba pendu ban penyap lu namar sisin ngasuthu bakta e jingring men siban unsukut bai breu unsukut bai namar bal ajur plak tar komdi maladi aslambi ta handrai hadin pada da menta long ngapatip mau tu pori kaktin di blai ko ong kumno spang gini ru ta da menta ngatip e kaktin ko jong blai mau apsopo ukren haka siti kebenkong si koren kenong balai mo koren ni kata dia pulih menta mah kisti ban kong kejong apsopo sinong kurin kanong balai khot bakhan riu phimtip pilong ke ying shong ublei berbau mensim ublei usong sa apo jong phi tila dau nu uba penjot ya kata gamet ying shong ublei yau ta ken ublei un sepenjot namar kata ke ying shong ublei ka balong ka bakhoj ka balong ma phiken lada ya kani ke ying ni di no de ke jing di ki ba penjot di gamet play ongan sepenjot ke jing penjot ke jong play kalong kata ke bakut hi ke du jok ding hi on penjot namar kani ki de ki jing bam jong ki suit nong nai kata direct beng nong ki suit nama play kumlo la penlong ki kwai hitip leng ba mo ka lema ki kot la tho ka kot kasten nga kama bang na puli ke tu por ngayo e kata ka khanatang sipang kwai kumlo la penlong ki kwai kumlo la penlong ki duma secret mo kade ngai ki khna school kitip hai kata mo nganam batai than ni kata kanam jurong than te kata ka kot kasten ka khana tang phin lap tu kwai tempo kade kata kani ka benta kade bangi ki bangai ngim de ban kata ya kata nama kane kade ba penjot ki kamet ke jongi kata ka ublei ong la da penjot ha kani ka khot ba khan nyo ong iwe ko ren lai khan nyo ublei ru sa penjot ta ublei sa penjot de nama kata nga ingu utrai bangalat na kata ya kata shua mo ta hadin nang tolong ngasayat pat ke jing sakri hadin ba utrai lai rap ya nga kumlo nga ban la au ka ba ban la ban job kam de besuk ingin jim mesniu tang ba habdon ka bor halol ladi ka bor teh habdon ka bor pan bor utrai unai bor mo
ta kata tin boleh ke kata hi pa pan nong trai teh Rồi, nu chú khot sai. ke pat ke teng trai deh trai pat im ai bor teh ko san bor yang teh ni de ban duai bangila ban job de da ke jing duai bang job kam de masuk nadu dang karta dang kena pi perkat nang trai ki pho khat ars nam trang ladi biringa Ồ, mah nong kendong plastik bi mo sinong jongi mo Rồi. ta sinong tenger ni yo bun kena bi di lang teh Ha. ye ya nge ik kum to paralok tu mo jadi tin rei ke de kata amlen kum ta Sao sedang kan dia dah. aja khat sao Jahat sao. utrai ai boringa ngajok non aja khat sao ban hakata ka sngi bang i u biriam Rồi. ayu sigaret badi kwayam kasek rendang kham lai kran chu ani haduk kato ngong tip ka ai kan ka bor haduk ban set taman keren num lai teh Rồi. long set rendang si ong set rendang tu mo te ka kata te kum ta ngajop hi de kijing duai mo no ki ai baro hi hakiba thrang si sa ban yo ke jing job de kijing duai mo kedai kijing duai te kata hi kedai kijing duai hi banga ban job banga i kita kijing lin musniu baro mo bat menta kumne ngalong kum bangalong menta bangala ban bat e kaktin ke jong blei bangala ban keren ru ne kaktin jong blei mo menta ngayo ban pule ke bible school la dep bible school hoi ka jing nang jing start ngam dala bha te ke english ngam su thu hindrai pade ngai ngoi utrai ki sekri jong blei ki no hikai ki pastor ki ai mun sim yang ba join bet ISOM Hadin cho ka Bible school. o ministry mo Long long hadin cho ka Hadin cho Bible Bible school. school. Hadin cho ka Bible school kasi. hadin Pi join pat ya ka Yep, ISOM. ISOM. But Philadep bro. Mentang ladap pi ngong ani ngong nga hakatu ko por bang puli SM mo ngahaban ngai ngoi blei ngai ku blei kurem mo Ha. bai kersian nga sim ka simti ka kam Kadai kata. nga ngai ka kam boleh ban puli ISM namo su thu nga don kam ban ngam chu chu e ka tin jo blei beladang tre ka kam kham e nga mo ti kadai kata ka lat bu blei pli mo ai ka kam bang tre kam dukan bi kurem jo ngai la simti mo kidon bawan yarap ku blei sibun ngai ku blei gitu ki bawan yarap ngi makapor kidon bawan ki lej no te Rồi. tin re msem sange pat ka kam ka ya bet te kadai kata hi ngai tran kur khu ki bawan yarap mo yangi Kadai. ku blei sibun ke jingrap jong fi ka lalong ji kersian nga te bang ya pulei ISM kadai kata bang ai ku blei kurem bi kersian nga de gap ong ka thai ka start mo Kadai ya te ka. gijing kadai kata nga bang along kumne bang atip nga lang ala khasan ni ka tin jo blei mo ka ISM kadai ban pensan yangi Kadai. ka jinget ba ka jing tip ka tin jo blei bang nang tip yu trai te kadai kata bang la ru mo ban sami ka tin ka jong blei bat mentang ong ba ai ngu trai ba kata ka jing thrang ka jong adu muswa bang yeng ban keren te ngam nang reng awat jingrap ngayo ni persobente bang ngayo pada ngawan seni mo ngapendep ka hok ka jong trai jing baptis ngasim ni kata barakhot ngale lut ka ai ka baktin ju blei ka ong namar ong klem khapat ju breu umla watang ban yo iru Iru. tang ban yo ir phinom yo i te Rồi. kamot haladang im yo i ka hima jong blei sanu gin poi te Kadai. natip hi arteli ki jakal khre blei yang ila khre ka dujok ka de bu blei labu namata setan bat ki Bat angel ki jong angel jong. kinong but jong te mo ladang ngim khapat mo barok ngin poi dujok ati kenai kata bat mo hap khapat na ka ban sim habau jisu ulai ka baptis bat sim mo khoi wan hau jisu bat hangiru kumju kalong kata bo petrus ukren mo petrus lai pupra mo yo priang sim mo khoi ta hadin bu breu la kala mut ada baptis map ikipop jonga te bangale kipop jonga barok mo kum tang le priang pat sim mo khoi habang yo priang sim mo khoi ka ai boring hi bangin nya chaprang ban pulei ka tin jo bangala ban pulei ka ISM International School ngampat jumundur ngayu i gitu graduate mo ki fong gitu ki pia ki lek graduate itnat bah ong lanu ngan yo ngaingo banga ngalayo ban graduate ku banga kwa mo bangan yo phong ki tupia graduation ban ka jan mo te ngaingo banga yo mentapat hakak tin ka jong blai walang yo jong perthai te haka jing start jong ka mo jong bang jing pulei dang le kan de mentapat ngayo pan ban graduate na mentai jong kak tin jong blai dengan nget pat utrai unang penukam ya ka jigi junga ba kumbang latip kumalasan kumbang ayo cepet im lade akwa ruban samlang sikuwekin baki wirkin yo cepet kin tip te yu jisu kin itu kumbang ngayo te kata ka de jing thrang ka junga ngakan mawi ka snong tenger la jong ngam klet ya ka ngakan mawi ki paralok ki bahi ngasam ki bahajan bagi bahajang ngakan mawi kata badon ki jinya de hapok snong ngai ya ki nadu muswa ki it bahaya ngaru kilong kiriu temen kilong kini kirang ba ki it ke burom sisa haya ka jing im jonga kan re ndang kan ni kalenti pada long ngamju ye kenduk su ye ki hadin bangwan man pulei mentah
Te kumta nget utrai ke Nganget nyalam ke ba utrai. utrai pel un thau lenti mo fi. Hoi, Bon kede-kede. ai fi kalat ba fin yo ban lek pai saka snong. มันเลยพาย Ban lek pai pat ban ai pat ya ka gospel Hoi. shaki te. Ban ya thu ya ke ai ka ba utrai ula le ka jingem Ye ka juki. ai utrai ula. Ban nganget bun sen ngi ju ong ya ka ne te ka kam ka kran kham pha te. Ka kran kham jam ne. Nganget ya fi ru ba fel ngatharai ke ai ka ba fi long. Bat lada ki yo I ya fi. Ngatharai tang kataro kalakran khamjam de banya ke ei ka ba phin haban ong ngangai ka jingle ka jong phi la da phile cha ka shnong tang da ka ba kiyo I bat ki ba kitep te ya ka jinglong ka jong phi ngatharai ka tai ka la long ka jingpla ka ba kraw kumno mo phi ubreu ubam tep ei ru mo hoi phi poi shaka jing shakri ban namar ba phi poi ban wat e ka tien ka jong blei kata ka tien ka jong blei ka pen kala pat e ka jingem ka jong phi bat philong hado kat ni ka ba menta philong ai ngo yo blei phila pendap ya ka bible school phi pendap ro ya ka ISOM but om tang kata ngio I shisha ka jingla ka jong phi de ku ba phi ong ba phim de ebru ba khamla ring ngio I shisha ha ka bible school la ka dia ISOM ka jingla jo phi ban palalan dat ki du khot bible te hado man ha ka ni phi yo excellence award excellent award namar ba de mo phi ba khamla bondo ya ki du khot bible hapo ka ISOM ni ai ngo shisha yo blei de ban yo I ya ka jingsan ka jong phi bon sen teng ki don ki brio te ki kren shangi la ni ki keli porternet long ayu la ni don ayu phi te pa fel la ban so tho mano hari mangi hang dia badon ni so tho bat la da ong ni don ayu la ni ke ka bang ni long ngathrai la da pe ye phi la da pe se ye ki we ka ka ban sem bat ka hun ka ban sem na mar bang yo I ba phi de ki so jong kata ka jing tre shitom jong ki shakri ki jong blei ba phi long kum ni na ka jing bom tep ye menta philatep bat om tak ba phi shutep nganget ba ublei un pen kre ro ye phi na ka benta ka jing ot ka ba kraw ke phi ka ti ublei ko ong kumno ko ong ba ka lengkha kala berle tamo hari ki dong tre ki duna haba ga ju ong ye kan ki dong tre ki duna kamot ba baro phin ya ka kam phinwan ban tre kam dei kata hari wat lada phidon ha ka kam ro phila ban le I pat shaka lengkha ka jong blei ban long ka jing kurku bat namar ba ka lengkha ka jong blei ka dawa pat kata hari kumno pat ngin le shaka lengkha ka jong blei lada ya la dero ngi patte pi ru ku ba phi ong ma phi kumno ba phin le ban kren ya kata ka jeseng haba ya la dero phimtep kumno ban kren hakasien banung kong pha kren pyong nga shu pha tho da dep dong tu shu pule len dat be te so tho ka to te kamla ban long ka jikir ku namar ka tien ka jong blei haba ka bangi kren shi ki pat ba kawan da ka ji pursat men siem ka ba ublei hi ubu ka donot ka jongi ba dia kata rong gi haban te pa de ka tien ka jong blei kani ka long na ka beta jong firu ki ba pet yangi ngi haban long ki briu ki ba trang her ya ka tien ka jong blei kumbau khulung mo utrang ukwa bandi ya ki dut ban yo ki jingbam ki ba bha ban te ya ka met ha ka jo ko rukam gi rong gi haban long ki briu ki ba trang bat kiba kwa her ban yo ya ka tien ka jong blei bat haba fiwa de ka tien ka jong blei fine shambe ya ka tien ka jong blei ka long ka badap ker hai hadu kata ba mdon I ru ka bamla te ka don ka bor ban pen kelano ya ka donut mau sha ka donut do ban nga ai ngo shi sha yo blei na ka benta ka ni ka long yeng ka jofi kham tam ye fi kong mo kam dei ka basuk ro na ka benta jo pin re phi kani ka nuksa ka ba kraw ba fel menta ni dang ai ka jinga ro yo phi yong ai ngo na mar ba phi yeng ban kershan kani ka nuksa ka ba kraw te kam dei ka basuk hare nga yo I pat ya ka jing kershan ba fel na ka wei ka snem sha ka wei ka snem idang pen kre ya la de sha ka jing pule hoi ngam ong ba im yarap hi hang me hang tai hare nga yo I pat ya ka jing yeng ka jong phi bat bat ka jing kershan ka jong phi ya I mo kat hadu menta kini kisngi bat kani hi kalong ka nuksa ka ba kraw haba ni pule na ka bible bo ong ba ka kenthai ka ba start ka te ya ka yeng hakiliang baro phim dei shu tang ha ko ka liang re hakiliang baro la ka dei ha ka yeng ka sam la ka dei ha ka yo ka kot ha ki benta baro te phi yeng man kershan yo ni kurim la jong uba kloi pat ban aya la ka jong ka jing im de but ndei tang ka taru phikam bu jingkeli ngangen mo phimbo jingkeli ai ru namar mo kesan phiu I to phi te phi dei brio bala jus ngap hi ya I pastor
But aba POE ni lanang jam pi subut bet. Kani ka ba bahatam pisngu tu em. But kani kam dei tang ya ukurem la ni tang ya ka kurem kani kani ban long ka long yeng. Ladang UI ba ka long yeng ka le sya ka lenti ka ba bahabat ka lenti ka ba dei. Teke ka ban penlong ingi bangin pen ya la dia te ban ong tu ba kumta le yu fi de ya lang tang ba ngin UI ba ka long yeng kan long ka ba bha ki khon kin yo ya ka nuksa ka ba bha. Hoi, ngi duai ba ki khon kin dei be ki khon ro kin yo be ya ka jingta. Ngim kwa ba kin dei ki khon pateng ngi ju duai mo. Kum nga ba i pastor ru em. Ngim ju klet ban duai ban ta ki khon la jong ba ngi ju duai ban ong ba ki khon jo ngi ki la kha be te ngim kwa ba kin long pateng na ngi. Ngi kwa be ba kan don be ka to ka jingta ka ba marmet ka jong blei ba kin so tho ba uji su long u ha ka jingem ka jong ki. Bat kani kadi ban long ro na ka banta jongi baro. Kadi nak banta jongi baro ladangi khot ya ladi ki belayu ajing penim. Bangin ken mau baka jing kwa ka jong ublei hi ka long ba om tambon penim yau kpa om tang ya ka kami Henry ya ka yeng hi baro ko wei. Kumbau Joshua ong ma nga bat ka yeng jonga ngin syakri yo tra. Kata kadi ka ba ngi ngau dei te ban ngai ngo shi sha na ka banta ka long yeng ka jong pi. Bat ya ka jingem ka jong pi ba fil. But kei ka ba ngi yo pat ha ka di ka sngi ka long kum ni. Ba kamat ba pihak bandon haka pop haka jersey jong ka pop lane pihak bandai nong di ne pihak bandai kumno ne kumno kan mau ba feli ong ala dep ino ya ka jingdi secret bat ukwai hadu usnem arhajar khat saw hare idang poi pat bantip badon kam yang ban kapat dei ho arhajar arfulai isngou thu ya kata pat kabut ka dei ka gap ke kabut ka jingem ka jong fi la da phai ban pe ti phila de penbet chibon ki betate ada penbet. Ladang iya dah kawai ke kentien banong om dan iya show hero ban penbet. Pila dei lupa te utau riu niam mo ubal apen bet jala ka jong ka jingem ha ka rukom ka badai. But pismo bet ya ke ke ba phile ka long ka badai te. Hare ha ba phi wan sha ka kentien ka jong blei ka tai phi. Kadi na ka benta jong phi. Wat num stet palat ba phin bishari ki brio. Bar wat num stet palat ban ong em kumtam deim kumta. Lada phi kwa bantip pule shwai kaktir ka jong blei. Lada fila pule ye kaktir ka jong blei fin syam ye ka jing shisha. Par haba phi kendo ye ka jing shisha ka pelai do. Lada phi patep ye ka jing shisha ka pelai do je pi. Pan nginget scam ba ki suki pasuki gioi. Ba ki brio kin pai pat show try ba kin wan show try. Pidoni ye show ban ong ha ka ni ka po la de don kono ka khana ka jong pi ka bangi krempat ya keren la ni la biang ni mangawah ta bawan ni kendui pastor kadai banai mat si wan ni ta wana banai perel te jing sha kali kam bithu ta senia nama jing im juga am skut ta molai bat jayau hoi bat kayo bibir kam kam pai adu benta ban ong balik BBM kam hablet ban no junut balik maroi ta ka jingwan senia ru kadai April kam tu kan ngawan senia kendui pastor ani ngawan taksi tepi adu bang ong an ong kam do kan pastor ngawan ba ka jing te hata ka jing khuslai ka jing tiang namar ba dan ma ki ba ya jing dei ki khon ta ki dan ki ba kum ni kam tai ma ki keren he tu kan ani ngan phai se kan kum ta ti ni la dan la ka kam la jong ba bi literi sabai tangawan sendiri kan kendu pastor ngai thu kan pastor nyalam la ti khon nga te amar sen mi nang ni te pi syong perkhat ar kan tai syong pastor ni kham lap so su ta ka pon kalai ar kan ta dami ngan ni na po office pastor ani ki brio seberenda ani ngala sosan ai moi ti brio ba bari nga seleb na pe ka por ani ar kenta sho wat pastor te da kata si kendu pastor wan ni thu ti jing e ber khat ma tong on kam pastor bangan pastor la ai jing selok tu ti khun nga yang ar kum chu yang la biang na li kendu ra na mar ba kala shu biang kum ta kan ma na mar ba jing long khna tu ma ya bakala ni tai te dami nang ni la sting sha ta jing kendu pastor ma la doi lai e te te hadian tong amston dan kam shu ban le kendu mai ta kalong jiang te ta na le shu phi la biang ha ta kam siang wa kam suk hera na le kan ha khot lang ti man changa dan ni para kha jongai ba de do ani nong rim hills tu kan i man jongai tu yarap yang ta ti man kan thai yarap ti le ta kalong jiang ma ka ba dan ka jing ya hori ram tu ta lai pen bet ta kalong jiang ka bar stanat sha ta sing ta lai kren pen bet lai stu jing mat ta shwa ban mi nang ta am kla o ti man ya no bi ba la slem mon ngi dan ki kam dukan pe ber khan na yeng ni tai ong ya no tang on ya no num tang perkhat
kawan ke jing keren batu boleh orang ya coban mi nang ni ben pelong jing doi sata main la ya hata jing em semua ke bang ya kita jing em te jing em kena ke bang ayo am kan duduk anak kena kita perubah mah orang septi utrai jing septi utrai kalau jing sedang ya ke jing tip jing sepang baru tengah la ya hata kal ka jing lo mesim mah ta jing em jonga te coban mi na ta na yang ro kita bela he sudah tik bi pa jing tik kena te mangiru manga bar tamata te ong saban mi nanta ong to ni pelong jing doi ma nam ta kata yen ta ta te kena te nge pelong jing doi nata te da mi nanta ni jing sosok ta kaman siam te ngala hadian tu ngawani kenduk bim pastuan an kenduk bim pastuan te yo ya ngau kum pastuan la ka ta jing pen baptis ma kata ngam so tu ta lo kham yo te tu video jong pastuan ti sa ai ken yang ai tu video sa wat ke link tu yang sasam tengah pada orang tu kan rus dah mau mencuang lada nak taji syakring orang kam lada itu tu kan di kapat kalau ada bu yang tak kan rus nam ba iyo kan bang orang bang pada yang terai langsung kata itu kalau abiang yang tip pada badan kam ban mau ban de cak tak jipan baptis ban kala pambuat ban ente tengah wani kenduk ben pastor de ha ubanai ndak selam tan re ba filiwan banai mat tengah April ngalawan ni kenduk pastor imat April ngalawan di syakri lang syatairu ini lah anak lagi syakri syakman hidan yang nama dan syabhai mau tipuan ini lah lagi syakman orang ni lah surprise tentang si tihun na orang ni lah surprise ya ini itu ini bengi lagi one style orang tihun na itu kan tak jiseng lain angkar yang ngai itu bengi lah lagi lah yalam bafel tihun serangai we yang lagi bangan yalam isu resep kali kan tenas tanbas resep kali nama itu semua resep kali itu pak ambu atahan angkar tu kan masen syaban rung nang tu napa agit layak so tak praise worship mah ni masen rung so kada kata sate kada don sya kata ke ba so komen mah ka tak jing yo so tak jing praise worship kepada so don sya tu mesim khoi ta ting yarung hata tu benar sih kendu ini tu orang kam dundang ngila poi koloi kam dundang dia ya kenduk kan ini rila kendet kan wan iyo kan wan kom tu dalam tan ni wan panai mak sengai April ngila wan je syakri lang stai te April Mei Jun Julai te wan ni kenduk pastor panai Julai arpo santarik tarai kenduk pastor keli bai ya kata jing pen baptis jing telah bamuat iman ma ong ada syah kata je syakri ong ala adapte kita berkhad tengah kan Muslim ngala pediang ta jing ya kata jikoi tarai ma langsung ngala biang tanah ikan duk pastor yang empat biang kata tei saai kan gitu ki sahabatai mas sapang gitu ki saai ki dekat ketim blai masih puliang komne ang ni berskatu pulia ketim blai tang ba wala ngam sotur ngam pulia bet ketim blai lamang ang ko sing am na ko sing sa pulia bet dadu ra kena asyik layo itu kata jing hikai mas kol paya de ban pulia ketim blai teng pulia bet ngam sotur makanaro ka testament batamai ro pulia ba testament tamai kam sotur barim kan kam ma tak perba pasam gitu tengah bas bahan ba dei ketim blai itu ba ya lam yang ba penlongnya komne mengalong mentah aingu saya boleh amdan ban bu jekli boleh saya aingu ben lamar ba jinglong kena mau ya klam ki ginong sarai ba biang idan ipa iri sumaringi te aingu nam ta kinya kha jong haru ki mi khai ba ri ba sumaringi hadu mentar ki de maki ba pen awan sini kenduk stang ni yam te fi of stang ma awan sini aja po live kemat ipa la khala du aja khatsan okay nadu kata aja san ang isu konser isu orang li betan ma ba long asu i tama asi og ki khon nga dai fi bas ma fi seber lengot fi dan ki kemi pa long ila te ban penbiang ki ngong ngili menswa tak ada la ki em tu ngasi ai ka jinglong ladi te menswa kom dong ma jing ma imagine sparai ha biasa hi kom to te pa hoi pa isu mar ibai pa tang balong kom ta kan ma kasi long kapa kadon pila ka jong kabde ka basuk ban shim ya ka benta jong ka kami re ai ngo pat yu blay ba ishim pat ya kata ka benta iri isumar te hadu ba ikhlat aja khatsan te entah hila wala imdan syu makana ri kan ma bete i malaksin ma bi it ma ari sumaringi para sanut para te ai blay ba mentaro ngadan ni syakri te ki para jong arwat senrang kila sedang bangan ngan nyalam lang te ki te ai ngok menta katu kan de manai menta ayo nyalam lagi si syakri
ingat ji ba ki kin kelah. Ba fel fi pat ngilade saban penkut. Hai. Kelek se ba fil update ya ka Bible te yo fidon ni pat ban ong. Ngadon ban ong kan ke por. Hai. Bat kumba ayo ya ke jipen im yilade mo. Bat ngan ai ru mo yik papet kan ke por makaktin ke jong blai. Kadai kaktin ke jong blai. Ka ba habang ayo sngo ya kan kaktin ke jong blai. Bat nganget haka. Bat ngakongu ya karu. Bangalek ru namar ka Jacob onguna ka jingai kan ke jingle kan bayam. Tabang inget ni haban le ya ka ai ka bau Jisu ong. Mo de ban khapat de ban lech ko baptis. Kata ngi haban ko ngo ki bantai bubuan ka tin dibai banyak keren kan nomkut athrai hadu asai ru Oh. ka jurong palat ti khandiat nang banta jong phi ki bapet kan ka tin ka jong blai ka tin ka jong blai ka ong na ka sti ka ba ar ka jong Timothy kan long balai ka khot ba khan reu. Ka jing tho bro ka long ka bala persat musim du blai bat ka ba mentoi ye ka jing kai ye ka jing sneng ye ka jing penbet ye ka jing pemlin ka ba hak ka hok khnang ba ubriu jong blai unjong long janai habala pendap yang ye u sia ka jing le ba pha baro abang syam yang ka tin ka jong blai ka bala persat musim du blai kawan hanga ka yo ngayo bor te ngayo bor ka jul musim bat ka nga nang la pagan yan hoi aka jing nang jing start nga tulot nga duna ba de ko ong mene mo la ong pan jing start te si Jacob nomor kon khasan pan jing start tu trai ai te Right. am nga pan u ai ka jing start bat ngala ban pule kit ten jong blai bangla na musu thu bat kumta habang adon banta hang ni poponet ministry bangayo ya ban tip ikak tin na du Genesis du jemput pau lah hikai yang i daki pastor ki sakri ki jong blai kinong hikai ki pe jongi bangyo ru yo snow ki hikai mo kinong hikai na po USA mo ke International School of Ministries mo niyo i hikai babun ki hikai hai ni kaktin ke jong blai bangi kongu ya ka kum ka ong kaktin jong blai ka ong hoit bat amen ya ka ba klen te ya ka ni kaktin barok bala tho nimla ban pentam ban penduna Mla. ya ka ai ka bala ong le ngap le ya ka ong wat le ngim de ban ne Right. ka ni kaktin ke jong blai la dangi kongu ya ka ni ya kaktin ke jong blai mo Samuel ong iwe Samuel khatsan afuar jing kongu ka khamha ya ka jing kenya Kenya. kata ai ka jing kongu ni haban kongu ya ka ni kaktin ke jong blai paleng ba ka ni kaktin ke jong blai pangin long kita ki bacanai ken habangi habladap te kaktin ke jong blai habangi kongu ki pendam ha ki kaktin ki bri kin long ja ubri un long janai ujisu ong Matius no masan khot supra tolong opi ki bacanai nama banga ngalong bacanai ladang ngimlong janai ngimla bandung skima jong blai nyahap long janai nyahap long khoi apsto Petros ong kumba uta bla khot ya pi ki jinglong ba khoi mo tolong ma phi ru ki ba khoi te nama banga ngalong ba khoi nyahap long khoi nyahap long janai lang ba ha ai ngilong janai ha ka kaktin ke jong blai ni pulei kaktin blai ni thap kaktin ke jong blai ha ka donot ke jimut di perkhat ke jong baro Joshua ong iwe pra wat ai bang ni kitab ke hukum ganjan o sintu jong ni perkhat ya ka senyasni nga ai ngoi utrai bang yo on perkhat ya kane senyasni nga khim step nga puson ni kaktin jong blai bang yo ki khot bible men sim ni utrai pun pau bang yo ha bang alap ki khot bible nga pule hoi la ngambla bun ki khot bible ndai ta ka jing pule nga kelaban la teh bang suthu ikan kaktin bat nget hi ba barok pi ru basngap kan kapor bom sam pelapat pedang utrai pedang na uji su la janwan Kadai kata. nama lem dah kapat ya pi mla te ban yo i Mla ban ke yo ma i. jong blai lem dah kapat ya pi na ka ban musim Mla ban lech rum. ke ma jong blai kadai kata ai bang ni ngong ha kaktin Haban puson ya kata ka bentana kaktin ka jong blai. Ka bangila ban si ban lemda kapat pinumla tang ban yo i bat lemda kapat pinum yo na ka umbat na munsim pinum yo hiro ban rum. Da shisha ya ke ai ka bangila ya kren ha ni ka janmiet nganget scam bakala long ga jingker ku na ka benta jong fi baro ha ni ka ski kam dei sho tang ka jing pla ada ngala ban ong bangila sam ya kaktin ka jong oblay but da shisha dang mentan ngidang dep ya keren kan no golong ka bas ngotenat habangi 1M sha ublay habangi 1 ban kapat sha ublay kam dei ya tang ba ublay upenteli ya ka yeng kidon ki surprises ngasotenat ba ikong ni ong mo ngili ai surprise
just super kate ka long yeng na sutanat ban ska ba ka long yeng ka jong fi ka di ka long yeng ka ba le kamen how try ni khmelin tiro ba kan long kumta ka long yeng ka jong fi la fi don kam ye ka jing yarap ni don ha ka ni ka jaka ka jing shakri jong ka portanet ka don ha ka ni ka jaka ha po apa nong thmai nong krim phila ban wan mi sha ka ni ka jaka ya ka ban yo e ka jing slok ya ka jing duai kham ta me ka jing slok bo ka ba fi don kam ban ngi ngai scam ada ublei ula ban pen kala bomot ya kito kiba la ngop shaka popru bat la da ula ban pen kala bomot ya kita kiba la ya haka jinglong hok mo handrei wan pat ka jing ngok thu badon kam ban kala ka bomot ublei ula ban pen kala ru ya ka yeng bat ya ka jingim ka jongfi bala da fidon hapdeng ki jing eru utrai un pelat yo fi haka ni ko por shaba ngile ban pen kut ya ni ko program ngile ban duai na ka benta jongfi ki ba pej hagani ka por bat sashi sen pat kublei shibun na ka benta jongfi baro argot ba fi pelat ya ka por ka jongfi mo hapdeng jong jingbun kam kat ni hari fi pelat pat ya ka por ka jongfi ba finwan ban yetho la ni ban sam ya ka ka jingya lenti ka jongfi bakal long ka jingkur khu ya ga shimet ka long jingkur khu ganget ma fi ki bas ngap ro kan long ka jingkur khu na ka benta jongfi ibei pi ibei but sakani ru ka diga jingpen bana ba gidang ai ya ka form jong ka bible school satang hakani ka tayo ba lada dona preng jong fi ki ba kwa ban enroll ya ladi hakani ka bible school phila ban wan shim ya gani ka form de satang menta ka tayo namar ba ha ka tayo ka bakut jong ni ubnai september ngin sedang no ya ka bible school kumda ka lat ka dang play fi lada phidang perkhat ba fin join ya gani ka bible school phila ban wan mi sha ka office jong ka portanet ka banon hapo apa nong thmai nong kriem ngilai ban duai hagani ka po try be ni wan ma jom me blai chunga ni wan ban ai ngu me try gani ka por habang ni don a try ringkat bat kini ki khon ki jomi ya ka ba me mila pen em try kala long shisha ka jingkir khu ablai habas ngap a try chi sube bada shisha ka kten ka jomi ka long ka badon bor try ka kten ka jomi ka long jing em ka kten ka jomi ka long ka white lam try habang ni ngap ya ka kten ka jomi try ka kten ka jomi ka don ka bor ban pelat yang ye try chi sube kadi ka kten ka jomi ka ba pen em kenya try bara try ku ba mela pen em a try yang ni ka long yeng ngai scam ha ni ka por a try men pen em ro ya ka long yeng jong baro a try ki patlang ki ba pej ban ki ba ngap ya ni ka program ha ni ka por a try ngada duai kenya try de ma me ublei ban persat men sim de ma me ublei ban kren ya ka jingim ka jongki try men kta ya ki bakin sngot ho kumbangila ya kren ya kaju si kaju ablai jonga bakadon kam yo briu ban kapat naka bat na sim try kadon kam kenya try chi sube mar kata kalong ka jing kwa ka jome kata kalong ka jing trang ka jome ngada duai ro kani ka por ablai jonga ba me hi a try men weng ye ki jing men weng ye ki jing janjari ki jing pang ka jing shitom ba ki briu ki lap ha kani ka por ablai jonga de ma me ublai ban kta ye ki ban pelat ye ki try ban pen kia ye ki try ji sube try me don ye ka lenti me don ye ka lat ngada duai ba men le kamba try ha ka jingim ka jongki shimti ke ni ka por try ji sube ngi IT ki sangti blai ki jome bat ka buram bat ka jingero ngi ai shome ma mi osko ba me jubab ri ki jing duai ka jongi ha ka kerteng jong Jesus Christ amen